U Dr. O.S. Jyrwa, une ki rangbah uba la paw khmat bha ha ka thaiñ Mawryngkneng, u la noh synñiang da ka ïing sha ka longïing jong ka Kong Arsla Swer kaba don ha Mawlynrei. Ïa kane ka ïing la aiti ka 9 tarik u Nailar 2022 ha ka jingïadonlang u Bah H. Marboh, rangbah dong, ki riew rangbah, nalor ki nongshong shnong lem ki bahaïing jong ka Kong Arsla. Te khamtam nga ainguh ïa phi baroh khoit ba ïadonlang hangne baroh khoit. Khamtam nga ai khublei ruh ïa i Dr. Jyrwa iba la donlang hangne. Te bad i Madum iba la plie ka lad ka lynti ïa nga. Bad na ka bynta U Blei ruh nga ai jingkyrkhu, U Blei kyrkhu kyrdoh ïa nga ba nga la ïeng kat kane ka ïing ba dei lyngba ma i mo ba ithuh lynti lam ka lynti babha ïa nga kat kane ka ïing ba nga la ïoh pynïeng mynta. Te sa kawei ruh nga kyrpad lut ïa phi baroh, phi la ïawan lut hangne ban ïadonlang ban ïasnoh kti lang baroh. Te hynrei ngi sngewsarong pat de ban don ki briew kiba wan shakhmat ban ïatynrong, ban ïarap, ban peit ïa ka ïa ka shon jong ki duk ki suk ha kane ka shnong jong ngi. Kyrpang ïa i Dr. O.S. Jyrwa iba ngi la ithuh la sliam, iba la wan tiang ruh sha ki ïing ki sem jong ngi na ka por sha ka por, ngi sngew ïa ki khublei la jong. Te ngi sngewkmen sa shisien ba phi wan biang ha kane ka longïing longsem. Phi wan ha kane ka longïing longsem, phi wan ha ka shnong ka thaw jong ngi. Ngi pdiang sngewbha lyngba ka dorbar shnong ïakhei bad ïa ki kynhun jong phi baroh ha kane ka dong jong ngi. Lyngba u rangbah shnong la phah ïa nga ban ai khublei kyrpang na ka dorbar shnong ïa kane ka jingnoh synñiang. Ka jingnoh synñiang kaba rit lehse, hynrei ka dei kaba khraw tam. Namar ka ïing ka sem ngi ong ba ka dei ka ïing kaba wan ba ar na ka ïing bniang. Haba ngi lait na u slap na ka lyiar, barabor ka dei kata. Katba ngi dang im sha pyrthei kynmaw ba ka ïing ka sem ka dei ba kordor haduh katta katta. Te phi dei ban sngewnguh nyngkong ïa U Blei na bok nongthaw bad ïa kine ki hynmen ki para kiba la noh synñiang ïa phi. Bad ai ba kane ka ïing, une u tnum u tyndai un long ka jingsah kynmaw patiang la patiang ïa ki khon ki kti jong phi. Haba kamai ka hok, haba trei shitom trei hok, ki nongïarap ruh ki wan shakhmat. Te nang ïai trei hok trei shitom ryngkat ïa ki kynhun jong phi sha, nang ïai noh synñiang ha kaba ïadei bad kine ki jingtrei. U Blei u nang don ryngkat, nang kyrkhu ïa phi sha, phin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah ryngkat ka jingdon bynta jong U Blei ha man la ka khyllipmat ba phi leh. Ha ka jingïakynduh ruh nga ka shong ka long beit kaba ha ki sngi ba nga wan shong ka ïing jong ngi ki sngi. Ka long haba nga peit ka long ïing ka ïing jong ngi kaba la shu kiar beit da ka tin baroh sawdong. Te nga ong ïa i haba ha ka slap ka lyiar ha ka lyiur kumno phi im kumne ïing, ong leh kumno ba re don ïing ba re doktor. Te ha ka jingsngew jong nga ka long ba haba ïakynduh ha kum kine ki ïing, nga ïakren kine ki paralok parajor, ong ngin ïaleh kumno ïa kine ka jingkynduh jong nga kine ki kong. Ki ong to ngin ïa pyrshang ban ïa wad lad wad lynti ba ngin ïa pynshna da ïing. Shi mala shi kamra kamra khnang ba kan long ka in ïoh jaka rieh kum ong rangbah dong, ka ïing hi ka long shi bynta jong ka ïing hapoh pyrthei bad ka ïing hapoh bniang ki long mo, te phi ïoh ka jaka rieh ba biang, ka suk ka mynsiem, phi kham ïoh ka jingshngaiñ ban shah ha ïing haba phi ïoh ka ïing ba biang. Te kum ngi ym dei ban ong ka jingnoh synñiang jong nga marwei, lei ka long ka jingïadon bynta lang jong kine ki khynnah kiba ïatrei, khamtam kine ki mistri kiba la ïakit ïabah, ki leng shu long tang i jingnoh synñiang iba rit bha. Da ong to duna bai shyiap khyndiat, khyndiat bai shyiap, duna bai simen, shyiap khyndiat lem to simen. Duna dei ai burom teng kyrpang ïa kine ki khynnah kiba la wan ban ïa pan jingkyrshan lem na nga ban ïa pynshna ïa kane ka ïing, bad dei lyngba jong kine ba ngi la lah ban pynïeng ïa kane ka ïing. La pynïeng burom ïa kane ka jingnoh synñiang jong ngi na bynta kine kiba shem ka jingbym don ïing don sem. Nga tip skhem ba hangne hapoh dong, hapoh nong, hapoh trai shnong lei ki dang bun ki ïing kiba duk mo. Hynrei ngim lah ban ong ba ngin pynshna lut ka baroh khoit. Kat kat ngi nang, kat kat ngi nang lap, kat kat ngi nang ei, kat kat ngi nang ïakynduh ha ka jingïaid lynti jong ngi kiba ngi ïoh ki ban ïa tynrong lem ïa ka i jingpynbiang ïa ka jingim jong ki kum ha ka jinglong briew man briew ban kham ïa im ba kham ïoh ka jingim ba kham bha. Ngin ïa pyrshang la i bud i bor katba lah. Te kane hi ka long shi bynta na ka jingïadon bynta lang jong ngi ha ka imlang sahlang na ka bynta ban ïa pynto lem ha ka jinglong briew man briew, khnang ba ngin ïa ïoh ban ïa im lang ita i jingim iba kham bit kham biang. Lada i long hino hino bynta ba in ïoh i ïing ba kham biang ban ïoh ban kham rieh tngen, ki khon ki kti kin kham don ka jingsngewshngaiñ bad ngin nang ïoh ryngkat ka met kaba koit ba khiah.